tang da clips new bat katari thepla kila klalong kitiar ba kongsan hakapor ba penkha kerki ya ikunlung hapdeng jong ka platform ha station rail kane ga dei ke jingjia ba phla ka bal hap ban penkha khun kerki ya ka wei kalong kemi ha platform jong station rail ya kane kur kom sumar ba phla lale da doktor sipai badang samla da ka ba pendon kam tang khendiat kitiar kala pentikna ya ka jingkha khun ka basuk kabala pelong ya ki beriu ki ba pe ya ka te ga jingjia ban sngew longo bar ki kimi ki pa ba thamai ki la sngew longo bar ki da yam sngew melung artat ya kane ka kampla kabala pelai shiliang ya ki karkum ga jing thu jong officer ba dei pe ya ki pai ba jong ka North Central Railway na Jhansi division Manoj Kumar Singh ka wei ka long kimi ka ba armet ka ba le jing le lang ba ka Panvel Gorakhpur Express kalamat ya ka jing stom ka ba jur na ka daw ka jing su khun bat lapan hiar ya ka Jhansi station hagano phais ngi jong ka sngi sa jan habayo iya ka te ka jing stom ka ba jong ka te ka thai ka wei ka nong tre kan thai ka ba dei pe tiket hapo rel but way officer sipai badang up rel haka station ka ba hajan kila mare state but kila wani rap ya ka te ka kan thai Major Dr. Rohit Bachwala ubalai puwais nam karta ubade medical officer bat ka army medical corps udang up ya ka rel jong u haka ba ulasaki ya wei unong tre rel ubala pen hair state ya ka te kalong kemi ka badon haka jinge ka ba syong haka syuki badon syaka ka wheelchair habau yo iya ka te ka jing jong ka te ka kan thai da ka jing isen bat da ka jing sngo thu ularung ban kmi ya ka kumta da ka jing rap lang jong kinong trail ula shim ya karai ban rap ya ka te ka kan thai ha ka ban prangkha ya ikun lung ha ka platform hi da ka jing bom don lat ban yo ya ka jaka sumar ka babyang ngalaha ban shania hakitiar ki bangadon hanga ong Major Bachwala ha ka PTI ban pen scam ya ka snido ba syapo umbilical cord ngala pendon kam da ka clips new katari ka pla ka layarap yang ngaban ot ya ka hadin bala pentikna ba ukunlung ulas ngur ka kimi bat ikunlung kidon haka jinglong ka bom da shngan bat man la ka second kalong ka por ka ba koridor ulai thu shu ba ka tai ka kan thai kala kalon na mar ka jingpang ba jor bha na ka jing su khun hajan ka jaka kyu abaw la rung shepo ula ong omdon por shu ban pulut kai ngila tha ya ka jaka ba shipor ka ba byang mat pankha bala pentikna ya gajing khoi jing suba ba kongsan ta gajing irap jong kitia ke bangadon kadai gajing irap bakan jablai bangalala bandon hakato kapor ula ban rap shushu hadin bala khakun lapan kan ria ya ka kmi bat ya ikun lung shaka hospital bamarjan da ka kalikit nong pang hakaba kinong trail kilai rap ban penya ya gajing penben hadin ka to kane bala yo jing sumar ki doktor kila pentikna ba baro arngut ki don ha gajing long ka ba koi bakhya kalong shisha ka kam ka ba phla hadin ba ulala ban penbet ya kane ka jinge ka ba kerki u Dr. Major Bachwala ula kiu ya karel jong u balai sha Hyderabad ha ka por ka ba byang kum ki doktor ngi dei ban long ki balapan kre na ka banta ki jingjia pa kerki haman la ka por wat la hapdeng ka jingle jingwan ru ngashim ba ka dei ka jingkor khu ka bangala banirap man penim ya arngut ki mensem ula ong